khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. Ka Dorbar Shnong Khanduli, West Jaintia Hills District, ka la rai ban khang noh ïa ka rung ka mih lyngba ka shnong Khanduli naduh 4 baje jong ka step Sngi Saitjaiñ, kat bym pat lah ban weng ïa ka khyrdop jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ba la pynïeng ha Khanduli. U Waheh Shnong ka Khanduli, u Yoshida Nongspung, u la kyntu ïa ki nongshong shnong ka Khanduli ba kim dei ban hiar sha Assam bad kumjuh ruh ki nong Karbi kim dei ban rung sha ka thaiñ Khanduli, tad haduh ba ka Karbi Anglong Autonomous Council kan weng ïa ka signboard jong ka khyrdop khrong khajna. Wa naduh step 4 baje step, wa i na liang ka shnong Khanduli ym shah de ïa ki bru ki yong i u hiar shapoh Karbi Anglong, i Karbi Anglong leh ym shah de ki sha ka area ka yong i. I naduh step 4 baje sdang u khang u jingkhang. Kane toh ka jingpaidbah i ïa ki bru ki yong i hi na i, khamtam Khasi Pnar ïa i u tip ïa kane ka jingjia ko sngewsih wa ka Karbi Anglong Autonomous Council buh ko ïa kane ka khyrdop. Ka khut i toh ka entry tax gate, ka buh ko hapoh ka shnong Khanduli. I liang ka shnong Khanduli man kat wa ym weng kane ka Karbi Anglong Autonomous District Council ïa kane ka entry tax gate, ka buh ko hapoh area yong Khanduli. I liang Khanduli ym shah de ïa Khasi Pnar u lai ki shapoh Karbi Anglong, ki bru Karbi Anglong leh ym shah de u phu ki shapoh ka Meghalaya. Kat wa ka Karbi Anglong weng kane. Mynta weng ko ïoh ka Khanduli wan. Kane toh ka jingpynbna paidbah na liang ka Dorbar Shnong Khanduli. Kyrpad i ïa ki shnong ki marjan kam ka Lapangap, Shibnai, Talo, Umshangiar, Umblu, Saitsama, Mugaram, ter ter suk Shaneng, Namdong area waroh, khamtam i ïa ki nongshong shnong ka West Jaintia Hills District. Ïoh kane toh ka jingpyntip ïa phi wa ïakren lang phi sha ka shnong Khanduli. Kat wa ka Karbi Anglong Autonomous District Council wym weng ko ïa katu ka khyrdop na katu ka area ka shnong Khanduli. I ne ka shnong Khanduli u khang ba ïa ka lai ka wan sha i kat wa ym weng. Kane toh ka jingpyntip paidbah phi khnang ïoh ïakren lang phi ka shnong Khanduli khnang ïoh ïa jop ïoh lait ïa ka jingïa aw ïa aw. Ka kam te kane toh ka jingpyntip phi ka liang ka Dorbar Shnong Khanduli.